Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong ka channel. Hakane gajat bendri ujungi lada mendei hi nei property kamot kimdan kam senrang dengan OIP. Datang na lor ba ki kwa nak bentak jong jing em nak takra ku sawat tengah. Ikibat tengah ru ki penlong yu tengah kik lakum umut tanding kum masilur nak takra ki senrang hakane gajat bendri ujungi ki long kik kum ki sam kemut. Beriau bersisyahi uperkat ba kasong man kabangi ngiyakaran berobor kamde ka kun jakai handai kane ka juk manta bre hak kerteng juk kejingit wat ya kasong man ru kile kun jakai tede nang kata kada ba hak kerteng jong ka ijri ijat benriu ban nyi kamai spa hak kerteng jong ka ijri ijat benriu ngishim kabu ya para beriau hak kerteng jong ka ijri ijat benriu kamot kat no ngila long spa long pau haka kerteng jong ka ijri ijat benriu kat no ngila penmong ikiwei haka kerteng jong ka ijri ijat benriu kat no ngila penman ksau ya ki produk bersnam lajong haka kerteng jong ka ijri ijat benriu kat no ngila hek kerdan bat ngila yo syuki haka kerteng jong ka ijri ijat benriu kamot bun kibra songjel haka kerteng jong ka ijri ijat benriu bun kila jot bat kila yap ei pi bade halor jong ka ne ngang ong ipi ngide ban long ki bastan ngide ban long ki basempang ngide ban long ki basngotu bat borobor hi ngimde ki briu ban ngimde ban long ki briu ku berong ngimde ban long ki briu ku basarong ngide ban perkhat namar kum kirang ba ngawa ban kentu tang kan ko wei lada pira don tengah don khun ru nei borobor ngide ban long basian namar bali lada kat ba ka tengah ba ki khun kim padde ki nong kenti ki jong pi te pide ban long adakar ba pide ban long ru ki briu ku basian namar ba haba hakane gajat bendri ujungi lada mendei hi nei property kamot kimdan kam senrang dengan OIP datang na lor ba ki kwa nak bentak jong jing em nak takra ku sawat tengah tikibat tengah ru ki penlong yu tengah kik lakum umut tanding kum masilur namar kam dan jingmut ai re ka tengah namar ka jing hikai jong ka dostor jong ka kur jong ka balang nak takra ki senrang hakane gajat bendri ujungi ki long tik kum ki sam kemut kim dan jengmut iai dah. Namar kat bakanang la penon kam te kemut kan penon kam yu. Lada kam sngau dan kam siu yu kala ban kentat yu. Te kemut kam dan jengmut ayu kane ke jinglong rang ba kane ke jeng. Ki juang borobor ba uta khat arbor udai u research jong yang kasam kade tang jing pen khaleu. Handai ki ai ki ba kidai banle kim simlale. Ti na kata kadau kata ka jinget ru kalong kumni. Ka jinget ke ba klem ki kam bat ka jing pen sarong ru ka ba klem kinu kidak bakin pen i ba kana long sisya kumta te kam don jingmut